Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kaseng Fkjgp Saiñpyrthei kapendramjur halor kejingja syak takti u Draibar sumo menin kasngi ha uwe u Briew u bakam yalade ba ude u pudet bat berngamru bansei bat siat ya ude u Draibar. Halor ketika benta na kaliang u Chief Organizing Secretary u bak krau ku par nong set ulaong ba kejingle adon bor jong ude u Briew ban penting pensmiet yiki pat ba dak ban thep shathanat bat ru ban siat dakatiar kalong ke babakla la da dei menu kejingle jong ude u bakam yalade ba dei u pulet. Kathong hi jong ki pulet kadiban syakri bat yada ki pat ba bat halor kani ke benta na kadiang kaseng kadawa bade ban penshitom yuni ubriu kat kum kaan bat ban pentikna bakino ki badan hagabor kim dei ban penankam bakla lani ban le don bor yakiret kirya kaseng kala yo jingte bauti ubriu udei ubadan Jingïadei bat kaseng Saiñpyrthei lingba ka ying ka sem jong u kumta ka Fkjgp ka maham baki Briew ki basngo baki don Jingïadei bat ki bor sorkar kim dei ban shim kabu ban pentiang pensmiet yakiriu pat ba kaan kamdei banno shilyang baladaja bakita ki bor jong kaan kim ai daga jing pensaja ka bating e yuti ubriu ka seng kan sale la ka jong ka kamram persya yu kentang ya wai ka seng ka mahamru bakino ki Briew ki bapenan kam bakla ya ka bor ka seng kan om ngap bat om map la da dei menuru